la dan mentala nyosi haga jingsha tngan ga jong i kanu ngi dap ta kamasem ka basmukhya kamasem ka ba bamla ban batai habangi pe ban yu i ya ka jing e ka jong u ya ka ri bat ka chaj ban rio matharai bun nangi ni perkhat sing ya kani ka jingle ka jong ba aden bun ki ba perkhat bakla ba kadi ka jing yalam bakla ka jong u la ne ba u wa ba ka party ka jong u kan keu ba la ni ka jing man toy ka jong henry ka yawe ri phi ki pa ba ki para long mi ki long pa ki jongi tu ngene perkhat ya kani ka issue ka ba aden ulabu hakmat ka jongi hoat kadi ka jing bakla kadi ka jing saya lam bakla ka jong ki men barim ki jongi san pos nem men shwa henry menta ka ladi ka kinti bangin penki embiang ya kani ka reservation policy tenga kerpat ngayawer lang yagi parado parasnam ka jongi ba ngene sim khya ya kani om na ka benta ka jongi hi hoat ladangi perkhat ya ka lawai ka jongi ya ka ba menta ni so bangim dan jing mentoy lani ni labiang lupa ya ki kam ki jam ni labiang lupa ya kani katai henry kani ka jingle ka jongi ba aden kam dei na ka benta ka jonga kam dei kan na benta ka jongki henry ka dei na ka benta ki pateng ki banang buat hadian lada mangi ngemla banki ngemla banyeleng menta lanu pat ngenyeng buon ngi osngo mene habingi wan na ka lenti na nong stoin sa shilong ngi osngo ba ki atu khana badan ki kuan ki ba menta ba ki lekerdem ya kitu ki dum jingtep jong ki kmi ki pa ki jong ki ma ki atu khana henry kawan hajuru yangi lasha ki kuan ki jongi hadian habut kirsa kali balai dei na ka jingbi ka jong ime ipa ki jongi dei na ka jingbi net ki jongi ki para ki jongi ki ba dan shakmat henry mentang ya were pi to ngine shem kia to ngine ya dan ngine ailang ka mensiem ka ki kijat ki jongi mangani ya karshan ya kani ka reservation policy ka ba iba aden ilayalam yangi nang ne shakmat ngaya weru yangi ba ngin pelong ru ya ka jing duai ka bajar jan na ka benta ka jong iba aden ba inang la banyo ya ka met ka bakot ka bakya what happening ki jingele what happening kani ka sawasan ba ka sorkar ka yai menti ban a ya ka jubab kam dei sisa kata niwan hang ni kam dei na benta kanu ka party ka ba ngila bonong ka jong ka VPP lani ka UDP lani ka NPP henrengi wan hang ni na kani ka benta ka issue ka ba omdan hakanu ka party henrei ka dei na mata ka ri bat ka jat ban reo hi barokawai play shubur